Kublai pi baro ki football fans jong ka state Meghalaya hi baro koi la ki de ki contation rang long kumi long pa long khna baro khoi di mentau snem arajar pru ka de ka snem ka pa pan kemen ya ka men sim jungi khamtam ya kiru eat football wala da ka ri India jungi ka klem pat don lenti shano shinoru bakan yo room sha ka world cup ndre ni sngotonat bat ban pe ya ki we pade kiri ki bangi kershan ki bangi sngo eat bagin lekai bangin support bagin lekai ba ti namar kata mentau snem ru snem arajara penriu kadon ka FIFA World Cup ba peloh po Amerika Canada ba Mexico padeng kini gilai teli kiri en pelong ye kini ki March badon hadu chispa South teli kiri play match di ngan numbun ketin ngan supan sngotu ye ki khamtam ya ki parlok ki jongi ki ba keli ha mobile la na em ban page ya live telekas jong ki match berper jong kani ke FIFA World Cup hoi la blame la tangbangi don kampat ye plans mo ti hapo ri India jungi ban khamtam yangi ki ba shong ba sapo ka state Meghalaya hoi ya barok kowi kari India tambanga krenda khasi yole se ki wi kim so thu andre mangi ki bade napo jela Meghalaya ni so thu te skap hai kani ngila ban page live hapo ki mobile phone ki jongiru hande ni don kampat ban download ya way apps bat phya ban siu ya gador hang tu ka plans kumbangi tap top up mangi mo ngi tap top up ngi yo ya kanet yo data nangta lada phila download ya te yu apps ru phya ban subscribe phya ban siu ya ka plan khna ma phila ban pli ya ka te ka live football jong ka FIFA World Cup amde ra ba ma matchu download yu te apps la yo ban pli em kam de kum ta namar bagini ki apps ru ki haban siu sha ka FIFA na ta kadau ni long ku bayarap lem yaki ke wan ya ka net ni ka phone ki jongi ka bangi call ni text ni don kaman siu manu bunai bokli baki lele kila live telecast kat shedu Amerika kila day hopking ba ni kum ki pa ba ni ban siu ladangi ko aban pe tena mar kata utau apps hapo green dia ubangi don kamban download ladangi ko aban pe haki mobile phone live streaming kade u app Z5 mo de u Z5 apps tengah try yo lese kila don ha mobile ki jong pi yo lese pimpat siu mo pimpat subscribe ya ki plans bashibnai ne arbanai ne ang shibnai rula beang tamba ngatrai shibnai 4 lap kut rega football kan pam ya ka shibnai ti haban subscribe no da ka ba arbanai ti ka ba arbanai sapit hi ka plan sang tu gadi ba ka no tengkang da kampat na bu hare ya menta re example kala bande ar khnai ne like khnai kumtahi ti phya ban siu ya ka tu bat sala bat ban pe kat bomon ba de banong ba shu download your apps shu register your apps login la yo ban pe hande phya ban so thu hangne ba web phila download your apps uz5 apps de login hang tu nang ta sapit ka plan sang tu ka ba kano pi ko ban siu sa siu bat phila la ban pe live streaming jong ka FIFA World Cup rajar apnri mo tikumta kani kadi kalan akamta juni binyo page dole se phim don por ban ya page haying asem pidon halenti sinkin pidon hangno pidon jakatre page ha mobile nakaba phile ya kani ka process banga ngai kaya phi ban lada pidon haying ru ya gitu ki ba pendon kam daki smart TV phimdon ya kini ki DTH mo ki provider te phile komne ke namar ki smart TV mentai ki la long ban connect wifi use wifi lang ba ki mobile phone ki jong phi nang ta sa search la ni download tu apps ru long la ni yai lang ba ki website te
yaki website ngan sa ai kam hadin na maria menta kampat confirm yung kumki website ayu ki ba kam biang na kamta jungi ki ba syong basa apo ka ri India te ya kata ngan sa pentip kamadin lada pikwa de kakluhi kalong kumta ba lada pikwa ban page haki smart TV use wifi ba download lani use daki link lani ki website ki ba la ban telecast ya kita ki match lani ya ketika FIFA World Cup jong usnem ajar alhamdulillah